Oh, actor. Video na? Kane ka film ka long shai ba best bad ka don jingmut haduh katta katta. Wan mynta ka dang ïaid shisha hapoh Bijou Cinema Hall Shillong. Na ka liang ka jong nga, nga don mynta hapoh Bijou Cinema Hall Shillong, nga wan ban sakhi ïa kane ka film kaba kyrteng Tang Shiteng Por. Te kane ka film ka long shisha kaba itynnad haduh katta katta kumba nga wan ban sakhi mynta ka sngi, te kan long sa kaei ka por. Te na ka liang jong nga kyrpad ïa phi baroh wan ban sakhi ïa kane ka film. Kane ka film ka long shisha kaba itynnad haduh katta katta bad kaba don jingmut haduh katta katta. Te kane ka film ka dang ïaid shisha mynta hapoh Bijou Cinema Hall Shillong, te mynta ka dang dei ka sngi, ka dang dei ka sngi ba nyngkong. Te trai lada phi wan ai jingkyrshan, ka dang ïaid shisha, ka dang neh haduh. Kylli tang jubab ba na ka. Khublei shibun. Ta, kren khyndiat about this film. Ai khublei ïa i Bah Lucius mo ba la pynmih kum kane ka film kaba don jingmut, kaba hap, kaba ai jingsneng ïa ngi shi, ïa ngi shi Khasi mo. Ngim dei ban tharai sniew eh, la ka dei ha ka liang Shillong ne samla ne, ngim dei ban tharai sniew, ngi dei ban wad shuwa jingshisha. Bangalore, Sri Lanka. Bibi.